Kahinyo Trap Youth Council Central Executive Committee haga jinghalam Presiden Jongka uba Roy Kupar Syndrome haga no pais ngi jong ap kandai trik nai wing arjar pulai kalapha daga jing tho saka sarkar MDA 2 lingba uba pol lingdo menteri badai khmi katanat social welfare bakan tuklar halor ka jing bam pentrai kam ya ka bah thungkam ka basau pusau persen yaki samla puli ki badai ki riulom hagi jaka bat ki office trai kam ki bapet daga sarkar India haga jala Meghalaya. Haba crunch kilat patai kubor uba Roy Kupar Syndrome uloong. Baka don ka office memorandum jong ka sarkar India ka baka daw syai. Bagi samla riulom ka jala ki di ban yo 10% ka bahat tungkam kumha North Eastern Hill University, kumha Negrims, bat kiwe pat ki bakmi dak sarkar India. Uba Roy Kupar uloong ru, babon ki Islam tray kam bapet dak sarkar India ki badon ha Meghalaya, kimpen tray kam ya ka office memorandum, bat kumta ka council ka kentu ya ka sarkar MDA 2 bakan tuklar halor kani ka phang. Kat kum ke jingwat jingtip ke jongi haus nam arjasan hau arjan nyo kumjur haus nam arja arpuar ka sarkar India da ka pasai kala keren ba kini ki jakat rekam ki jongka ki badon hang ni hapo ka jela ka jongi la kilong ki jaka pule kum ka nehu ka negrims ka neya bat kiwe kumjur ki office ki jongka ha ka bayde bat ki group C bat group D ka ki post ki ba khamren ka reservation nam ta ki ST la ni ki tribal jong ta ka jela ka de bande 100% na ki post ki balat tenrei na kajingtip katkum kajingtip ka jongi ngila babun ni kini ki central government offices kim jubut ya kini ya kani ka office memorandum la ni kini jing betha ki belawan na ka ministry of personal jongka sarkar India ti hakini kisngi ki beladap na kaliang jongka seng ngilawan ban ya kendu ya chairman jongka committee on social on welfare jongki ST but SC apo jala jongka assembly budi ba lakmen rembui ti mentang singi ngilawan pat ban ya kendu ya minister jongka social welfare ban kentu ya ka sarkar jela ka jongi ba kade ban intervene lane ban pen ba kini kitna trekam jongka sarkar India ki badon hang ni apo ka jala ka jongi ki de ban but dien but renti ya kani ka office memorandum jaka sarkar kami namar ko mengitip kanihu dangai kini gisngi kala pelat ya ki post namta kita ki non teaching staff kumut namta ki kam ki ba de hapo group C group D ki ban lat kam hang te di ki spak teli hapo nihu telada kanihu kabut renti ya kani ka 100% kumut ki bri ki jongi ki kun samla ki jongi kumjur ki pardok parsnam ki jongi ki batre hapo nihu kin yo ya kala ban yo kam hapo nihu Nelada kani hupat kambut ya kani ka reservation ya ka balapha da ka sarkar kami ngi smutu bang kanlong ka jingdu nong yangi kum ka jai menri hamtam dei ki try muluk namar ba kani hu kan khot advertisement nam ta ka all India bat ngimla ban khang bat ikwi ki jai pendi ban wan tre po ni hu te ngilai keren i ba pol mentan ba i nakaliang joka state government ka de ban intervene ya kani kam hamtam e nam ta kani hu namar ka application apo ni hu kan kut on December mdei nam ta ni hu re nam ta ki weiro ningi ong ba de ban special case ya kanihu nang ba ka state government kan I special direction ya kanihu ba kadai ban but renti ya kanika UM ya kabala betha da ka sarkar kami